Kublai phi barok ki bape yegne video ban ngap yang sobhai phi share YouTube channel ke jonga. Hangne por ngan ra phi yegne khubor ha ka bayede bat ikong Devi paya tongper. Ikong Devi paya tongper ide MDC jong Kanarpu constituency. Bat ngiyo I banadu ba ila job. Iklem shong thai ila tre ya ka kam. Bat ini ikong Devi tongper ide ibrang su job shen ha kene ke MDC election. Bat ngiyo I banadu ba ila job. Iklem shong thai ila yele stom ban tre na kabanta kam jong upai ba. Nadu kabha kamyat jong usurok. Bat kamtam ha kabayede bat kathan border ke jongi. Kibriu kibashong ha kene kathan border kamtam ha kabayede bat kathan border India bat Bangladesh. Kini gidikhar Bangla kijuwan bandrung syapo kene geri jongi ke state Meghalaya. Bat kihaba ke wan bandrung kilatu ya ki kwai ki tempeu. Bat ngiyo I bahagini ki kendiat sngi ke bala dep shedin kini gidikhar Bangla ki wan shani syapo shnong umkiang. Bat ki late syaki ying jong ki briu bat ki ra ya ki slipar ya ki white ki mokyu ha ke ba ki briu ha ta kapor ba ki dang yo thia langai namar ka de ha kapor steng min. Bat hagane kapor ngiyo I yani Kong Devi ba la penher da ka sithi sai MP bedon burom jongi I Dr. Ricky AJ Sengkon. Bat ngiyo I ru ya ka jingsim khia jongi MP bedon burom jongi ilawan ra ya ka ni issue wat hapo parliament bat ulakren ru ya ka jing ha ka ba kinok song snong jong ki khaput Bangladesh ki yakendu yak jing hadu kata-kata. Bat ngiyo I ba om slam kini ki he sipai ki lawan hiar sene ki snong umkiang dak helikopter banjurip ya ka thain bodar barok kawe. Bat ha ka ni ki sniru ngiyo I ya Ikong Devi I iklem shong thai ila yakendu ya company commander jong sipai ban ye kren na kabanta ka shong suk shong san hangni ha khaput Bangladesh. Bat kamtam na kabanta ka jing jong ki briu ki ba shong sene chathai border Bangladesh. Ba ngikit bokit riang ya Ikong Devi tongper ba inang la shushu ban tre ya ka kam ke jong I na kabanta ka bha kamyan ka roi ka par jong ka constituency barok kawe. Bat kamtam ya ka jing jong upai ba kumba ngilayo I ba nadu ba ila job iklem shong thai ba nge scam ubleng unjalam lenti ya I ba inang la ban tre hok ya ka kam jong I. Kublai shibun ni phi barok ki perlok ki ba pe ya kena video. Bat ngakarpat ya phi ba pin like ban share ba subscribe ya kena YouTube channel ke jonga. Lada pimpat dep ban subscribe. Ublei udan kat bat phi barok ki perlok ki ba pe ya kena video. Kublai shibun.